Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet ya ki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kabidai bat ka food and civil supply, kato ki supply kito ki marbam ki mardi, kayat kumtu ko mga labatay, bat ka mga kwa banyathu ipi menta, une u Khaw na lor kato ka ba kiyo san kilo shikle, u Ïaïong Ïaïong, yaw ne u Ïaïong, bat u Ïaïong pada saway u PHH. Kini ki jat ki Khaw ki ba ay na kaliang jong ka sorkar India, hakador lighting ka, na kamentaw Bnai April ladep samlut, bat ka ba sengutunat kalong ba menta, kaba kelakular ka sorkar India ban ay sa 1 kilo kamut kalong additional biang ya kaniru ya ka stok lade phalut sya ki fair price shop sya barok ki fair price shop te ki don gitu ki fair price shop ki badon hakisnong gitaw kilai sedang ban sam nadu menekaski kabamut kiyo Khaw menta arsen ha ka Bnai uwe uba nengkong uba kiyo kalong basiu lighting ka bat uba arpat uba mdon kamban siu Ïaïong te yakani ko mga pilay sedang bansam hala kijong isnong lengba ki fair price shop nadu menekasngi kata ka bang akwa ban update yapi te nangta ka allotment na kabenta Bnai me ya utu uba lighting ka uba yat biang normal kamut lighting ka uturu menta ya ka jika lifting la jandeplut ngatrai haka tayo ka bakhadu lese lani haka tayo ka benengkong jong Bnai ubasan kamu Bnai mi kinla ya kaban sedang ban samno ya utaru te haka bay bat kanay ngay iba kum mga ongepi na kabenta Khaw na kabenta ka marbam mardi kanum don kanu kuno kajing haka bay bat ki paj ba nong song snong jong ke jelami kalaya jongi barok kawai.